Kublai pi barok ki para batiang. Tu kena video pilap nyo ih ne. Kena ke video ka sepriang mamta kirun san social media bangan batai pi spang kena ke video ngabas ngap video ayu kena. Kena ke video ka sepriang mamta ki social media ba ka kipen ih ne ba kinong Iran kumno ki le thok ya ka Israel ba ya ka Amerika da ka ba draw ya ki lingsun pipe na sun shakhndeu pnyo I tik kum ka original lingsun ki draw kum ka 3D painting hangne tik kum ki lingsun ta da ka ba le khum ne bun ki po ong ba ka Iran kumno ka le kai bat ka Israel bat ka US da ka ba draw kum kane ka 3D painting don ki boong ba ka Israel bar ka Amerika ka siat ya gine ki ling sun da ka bas draw ha khendeu ka penlut ya ka pisa ka jong ka da ki spa dol da ki $1,000 da ki $1,00,000 tang na benta khane ka jing draw 3D ki ong ba kumne ba ka Iran ka le thok ka le kai da ka basuk ya ka Israel